Halin balayo jing tiap halor ka jing don pun kibar jylla kiba wan trei bala ka we ki jing king ka surok Shillong Western bypass ka badon ka shnong sau number kumta ki dukhot jing ka seng HYC sumeru dit kilalet ban Khynra kot kite kinong trei bar jylla ka te ka jing net Khynra lala babu ni kite ki bar jylla kimdan ki kot kisla ki biang ban nalor kata ki lala bru badon ki badang hapoh ka khat prasnam mat kimpat don wat tang ka dur iping ya kate ka kam let Khynra kot ya kinong trei bar jylla ki batre kate ka jingking ka barang shnah surok Shillong Western bypass layalam nuba shining star war president umbang sumer unit hadang kat ka jingdon ki wipat kinong yalam ka HYC ki bakun thup uba san kupar kharjana uba khong group lembat ki ni nakaliang sumer unit ni lawan ban jurit ikini ki dekhar ki batre yang ne company kajingwan jingi tasngi nilayo ban pe ikot kisla jingini dekhar ni lasyam ba kini kidkar kim syam labiang ya kale bor lesson te ya kaliang jungi ngila phap sange mardor di baki trei bat kidan ru kartu kanengot ki khna ki ban padap prasnem ki bawan trei yang ni te nak ngila ya persang ban ya phone itu nong penyat kam lidar jungki u tikadar mo te kana kaliang jungu ungba kiladap i prasnem sejrong trei gini tak ki ipik ro kim padon te nakliang ji geseng im sim nakrandian bat nang nis khmat ngin dapat tenge larang ngilap kum kini ki jat khar ki ba ngimar menta nei platip hi kajing ya kelumar po asam ki jing ya bet khar na po bangla te te kila temu ban rung sini supo kajla ji yang ini nakliang geseng ni klub songtan bat minang ibu den kini kam juk ke poro ni ya ka ni nak kalian kaseng ya ka company ya project director nyimsem na persya ban trei rei shua ban wan yalam kinong trei ki di biang shua ki kot kisla jungi kaseng ru ni kwa hi ba kani surok kan deploy mo nang ba kinong sunong jungi kan mentoy ada kani surok ladap ni yo ban pli kedukan ngila ban nyebu ki karkhana ngila ban yu rei akajing pet jungi pal ada kiwara shibun kana ki dekhar klem ki kot kislak biang te nakliang jungi kaseng ngim skutenat ban namar ba teng ki dekhar ki wan nang no sono ki let nang no sono ngim tep ndala poi kaseng oh ta dekhar ja kamta kami mtai te ngim skutenat ni lekseng ni haban simkhyai kan kam ban ngini mudien ro mde tang hangne ngi haban kiwe ki sngiru ngina persang sikiwi jekaban yo kima kaput jokane sumberine ini kin haban sangi chop mo cái bạn chẳng nhớ xóa đây là cái liền nó chưa được quạt tăng cái hi và phiền tấn đen cái là còn lấy sân để kỹ